New Trap Youth Council ribohoi sep ngi menta kasngi ar pesantren unailur ar hajar ar pulai ha kajingelam usam lapi dingdo ubalong Education Secretary bat usamla John Macri u Vice President keseng HYC ribohoi sep ngi lembat kiwe ru kidkhot ki bahakmat kelalet ya kendu bat u in charge jong kapatra khma Government Higher Secondary School halor kajing yo jing ujor na ki kemi ki khma jong ki khna ki bapule ha kate ke school namar la kumba khandai banai AA menta Ladon nong hikai haka subject education jongka kelas 11 bat kelas 12. Hak menjadi bekas subjek education bangisham juga aku kena school. Hak menekong ba gimdan kina hikai ting lak betul tu kena school nama gabun ki ek ba hisham juga hak yang education. Dapat kata ka kasih hisham juga juga nak kata kata subjek hidup. De ikut bekas serkar kan syumkhian nak kata nak kata ka nak benda bensyum ben ayengi kita kina hikai. Ada ngimyok kita kina hikai ki permanen ro ngin ki bakin syupha nak kina hikai ki kina hikai tu. Boleh sibuk ni akan kasi yuk penwan ben kenduk yuk perspal jong ka terkmak Government Higher Secondary School nak kalian jongi kum ka New Trap Youth Council riboy samni nidan penwan kenduk kalian kapang ka ba ngila yuk ya kecing ujor nak kemi kapa habai de ba kecing bomdon jong unoi kai hak subject education lak benong ba hang ni po Higher Secondary School terkmak hi ki babun ki kena ki shim ya kena subject education hari kapasau si bana kalian ka jongi yo ben tip mentah kasi hatin ka kenduk jongi yo principal kalong ba nadu benai February nadu ka jing resign jong iwe na ki opshit doan hikai kini stempel adam nadu ba resign kita na kalian ka sarkar ke 4 pha ya kita ki no hikai benwan bijli lane ki official lane ki permanent mo ki banthong nama ta kata ka subject education dan kalian jongi kena bana kalian ka jongi kum ka seng ngidap ta ju sukya ba kraw habai dei ba kena ka phang ba kat ka school government ka bangi hap ban ya aperno ya kita ki exam ki paper henry na kalian ka government higher secondary school hang ne patarkhma nyimpadon ya utaw no hikai education haduk mentah te kalong ka ka ba sngop kendit na kalian ka jungi kan New Trap Youth Council riboy samiru ha bangi tip ya kane ka phang ba haduk mentah men ne padon no hikai te na kalian ka jungi kum ka New Trap Youth Council ngibu ya kane ka cingkerpat ya u lokal MLA jungi ba un pressure lem ban one page lem habai dei bat kene ka issue lane habai dei bat kene ka cimbom ton jong no hikai kumju ru ngi kerpat ru ya education minister jongi ba un le nak kalian ka office jong uru ban penbor ya ki la dong ki director ban thungno ya ki no hikai ki babiang hakane ka pus lane hakane ka subject ka badai ban sim hangne po school namar ladangi i kumne kum bangalong menta ngi i ba kamton jikermen ngi khna ki jongi hangne hadong ka thang wasari bhai jongi na ka daw ka jingbom don wat ka we ka subject ro suthu ba kalong ka jingdu nang haduk kata te de na kalian ka jongi hi kum ka New Trap Youth Council riboy sakni ngi dawa ya ka sarkar pakan sim kya ya kane kumno philap ban bu tang ya ka school handai no hikai pin biang philap penrung admission ni kena hoi kilarung kena admission henry mentah apa ide bekas subjek bagi hapan pule am ton hikai kin pule kumno te kena kalong kai ke bekendit mat kalong kai ru ka ba ka penpau ya ke jingtlot ke jing trekam jong kena ka sarkar ka jongi wat ya ki school government ru kitang le kumne hadu ba am ton hikai ru mentalak khandai banai pra banai khnai banai la roning ke school henry umpadon hikai kata ka kai ke basung le ran ban ya thu henry na kalian ka jongi ngila syam ya kena ka jing sisya bang lawan kendu ru principal jong kena ka school ba kena ka por ngidawa tangka ya katahi ba pinshim kiano na kalian jong kapor jong ka sarkar lane ki lokal MLA lane kini ki director lapdong ki S ki kini DS or kin hapan sim kiano khnang ba ginla banyo ya kata ka ujau sok na kalian kena school ki jongi ki bakwa penmi hakane kapor boleh sibun tangka